Tepan! Ei boi. Balei mo thied ne surok? Ngi ka akor jong ngi te la long palat. Ban ïa me ong dang don burom tu u ksew shibun. Tepan! Wat u ksew u dang tip ban poi ïing ha kano ka por, ban poi sha ïing ha kano ka por ban mih sha madan. Ani une te pynleng katne ka shit ka sngi thiah hangne ha khap. Mat. Yu batai start ni, aku di kerja mas piti. Tepan! Me me rain re. Wan that tyrkhong to ka lbong jong me hangne. Kata ha surok. Ha ka ïong hi ne. Tang ka patlun ruh un phong hi ne. Ani kata ka dei jingdih aïu kan. Tang ban phong patlun ïa la jong ruh ym tip shuh. Tepan! Ban ïada ïa ka burom akor la jong ruh ym tip shuh. Ni. Sylem poi ruh dei pa. Shu lehraiñ te pa na. Sylem poi ngan shu lehraiñ nga. Kata start de ïa. Pyndik tumlar ba symthi pyndik thi bok ngan khmut chibit ïa mynap samut. Hi shi ïa nga. Hi. Tepan! Nym lehraiñ da. Ulak kan ni. Leh beng. Me leh syntan hi leh beng kana. Wan. Cuba ah mandir. Ngo wan wan. Anu. Pakrai ko bro. Ko kerdem na? Kerdem. Thap, thap pa ïa bro to. Thap. Poi, poi ïong sa. Wala. Bro. Poi ïong ïa poi. Em bok. A few moments later. Pacharek, pacharek ïa pam to. Pacharek ïa kewan. Mun pang ne? Pang benda. Tempang re. Hei, hei te. Hei. Nga la ong em benda, ïa me. Ma dang don burom shibun u ksew ban ïa me. Tepan! Wat u ksew, da peit u ksew te me ïa me, ba me dei ban im kumno. Kpa pu tau. Ai. Don burom u ksew ïa, u ksew. U ksew shirong u kham don burom ïa u green screen. Okay. U ksew te me. U dang tip ban lehraiñ. U dang phong patlun, u wat la ym dei u ka bynta ban phong ruh. Hynrei ma me pat. Ka la buai. Ko ta ba la lembeng. Pait ïa te. Kata ka nuksa ba phai me. Kana. Pait. Tepan! Nuksa u dang tip me ban lehraiñ. Are. U phong patlun nga u duit sa ksai. Tengah lagi tang ba nga di tok tok. Tepan! Pynjah burom ïa u green screen.